Ngasukwa ban pentip akan yang pon am daga jik tip lang jongki pai ba no song snong jong jela ka jongi hadin kumba katu kanipor kaba nakaliang jong ka sorka nakaliang jong ka MCL kaba ngi hapan bat sesu ngi haple ya kaneka load shedding kaba poi kumba sau kenta sisgi de kabang soba ban pentip menta ka janmit hadin ba parok kilat kenting lai persang umno ban penlait no ya kaneka load shedding dengan kwa ban petip ya pi pengilarai ba nadu sibit siteng mit ngin lift no lani kanum don su load shedding hapo ka jela me kha raja jungi parokoi bat kata kade hadin ba artli kini unit jongka emisel ngiladep ban repair dangta ka wake unit kaba nakalian jongka OTPC kaba hageneki kendiat tayo kado de nakalian jongki rupunta kila restore biang de kila la ban supply kaneka power sabo ka jela ka jongi de nak kadau ngisim ya rai ba menta nadu sibit siteng mit kanum don su kaneka load shedding haparo koi ka jela me kalaya den rai kawai ka bangin dai besutu la se ki pai ba namar pi ke sektor kabun don pat teng ki ba nakadau jong ke jing sneu ki kalab long no transformer lene kalab long na ka transmission line kalab long na ka distribution line ya kita pada ki dei ki ba ka problem ka sajmi ina ka por kalab long ba kolon uding kalab long bawan ke eryong ke erngit ya kata ngim ya keren den ngi persang ikat bala ba nang ni sekmat komopi ya bangin repair ploy kat bala kenang baki ba jong jela jongi kin suk kin sign ha ka bedei bat ka jing supply jongi ya kaneka boarding ha ki long yeng ka long sem baro te ngasngo bang ade ban ai burom ka bakrau i ki pai ba no sosnong da ka bakia sha sitom lang bat ngi kumka corporation ne Broadway ha jing persang ke jongi ngi sutu i ke jing ka baki lu ngi sutu i ke jing ka baki ki ut ki nam ngayo robun ki phone call ki bapli nak leng sodong balong ba ki complain ni ke jing ya kan ke load shedding tenai ko mo api nadu sibit siteng met kan ke load shedding ngin lift no kanang ban pensup sign ya ki pai ba no song snong jok jela jongi parok away